Hak kong ngapriang sngewbha iwei second online service jong Balang Presbyterian Lumshyiap lyngba YouTube channel jong Balang. Ngai Blei iwei ru kibapet yekan channel hakakerteng kibathyang tam kajong try but Nongkren Jesus Christ. Kajing bynta jongi lyngba Jingiaseng hakani kapor kan long kyrkhu yingi bat kajing pendan boram ya Blei Un kyrkhu yingi lyngba jingshakri hakani kapor. Tungi pendam Blei Jingrwai. Kukpa jongi bahabneng Iwan hajan joma kopa hakani kapor jong kani kasni kebakrau bat kebekentang ke joma banaimu ema ko try namar kani kalat ikba me psha ingi Blei bat me peli ingi kumki khon ke joma kopa bangin yo ban senglang hakakerteng ke joma ban mani ban shakri ema lyngba kani jingiaseng oi wala ko try ngi yo baroh nangi ban kius ke yeng mani kopa ikban slok kumbangi le hakipor baroh henry ko try ngi aingo ema pat namar kani kalat ke bampel peli ngi kopa lyngba online service bingila ban senglang kekerteng ke joma ban mani ban shakri ma tribe ni IT kini ke jingiaseng du basdang du bawai ke jong ka hak sangti Blei joma bat ni dwai ke jing dan kat ke joma bat ni open dap ni dalo jong mensim bakhu joma bangin mat ko pai ke jing dan ke joma bat ai bakani ke jing mani ke jing shakri jingi kan long priang hun khamat ke khat ke jing isnei ke joma bat kan long ke jing kyrkhu ni iwei bapet ye kan ke channel kapol brang sa baroh ni IT sangti Blei ke joma hak kerteng ke jong jisu ni doi ni pan amen. Nginjas ni di jingshakri jingi Blei Jingrwai na ke Jingrwai ke bahandruspa arfway na ke bathamai handruspa arfway na ke bathamai bat laispa khandai puar na ke barem handruspa arfway na ke bathamai laispa khandai puar na ke barem ngakwa banlong usipai hapo kalamali ngan ko ngu sim yu jisu utrai ubhakli ngan shim ke jingking atyar bala bandai nga bangan yu long si arta usipai ubabha try babha tu shong bat nga kat barhem kathuma ondawai hakari jingshai ngan shong halakarta ke Jingrwai ban ruspa arpuin thmai bat laispa khandai puar na barem ngakwa banlong usipai hapo kalamali ngan kong usim yu jisu utrai ubahakli ngan shim ka jingking atyar bala bandayanga bangan yolong si arta usipai ubabha Try Baba to shong bad nga kat barhem katoma andawai hakari jing shai ngan shong halakarta garhem julka tmamenta ubam manu penjo ki sumba me ding jong u ki theo shanga batlot ngan king kasti ka jinge kawat lambu mensim ka jinda klibat shadem kahok bajing pen him try baba to shong bad nga kat barhem katoma andawai hakari jingshai ngan shong halakarta kat banang jur katoma tolong kaja kari ai borianga banyaine
ban yang ru klam da ki te anda kut ka jing le ka jing imru lawai ngan yo shong ta chi ju nam hari ka jing suk jai Drai bama to shong bat nga kat marham katoma andawai hakari jingshai ngan shong halakerta Puli naga ketien ke jong Blei lyngba ni ka janbit kadai naga gospel MATHAIOS ke nong besau ke khot ke beningkong hadu ke besipho ke gospel MATHAIOS ke nong besau ke khot ke beningkong hadu ke besipho iktien ki ba ongkum ni anda kumta le lamno yo jisu da umensim shikari khlau ba an penshoy yu da usaitan anda ula syak jing it saupo si bat saupo mi hadin kata ula thangan tihabau tau nong penshoy ula wan ha u ula ong lada me long ukhun ublei tu hukum yakini ki mau bakin long ki kpu henrei ule tho bat ula ong la tho bomtang da ukpu hi bon em ubreu henrei de kiktien baroh ba mi no na kashentor ublei anda kumta usaitan ulei lam yu u shaka nongba ka bakhut bat ula bu yu u halor jong ka dong ka temple bat ula ong ha u lada melong ukhun ublei tu penno yeladi na balatho un ai hukum ye ki angel jong u shaphang jome bat kenra yeme hakikti jongki boyo kumnu mejun thot yela ka kejat hau mau u jisu ula ong ha u la thok pat menam tenju yo try ubau blei jome usaitan ulai lampat yo u sha ulum bajrong e bat ula pen i ho u ye ki hima ka perthai baroh bat ikaburam jong kiru bat ula ong ho u kita ki ei baroh ngan sa ai hame lada mendam ban mani yanga pandukumta u jisu ul ong ho u khilai no me usaitan na balatho men mani yo try bau blei jong me tang yo u hiru men shakri u blei un kyrkhu ikaba puli bat ikaba sha skor ke tien ke jong u in pendam ho blei ha ke Jingrwai kukpa jingi bahab neng long bakhut ke kerteng ke jong me wan ke hima jong me bat long ke man jong me hakndo kum bahab neng idap de ke jing sngongo ke bakroi me kupa sehisin pat na markini ke por ke bekentang ye ke memesha ingi kum ki khon ki jong me bangin yo ku try ban mani bat ban shakri me kupa lyngba ke ni ke por ablei bi i ni wan hajan jome ni ke por kum bangilong ki briu ki bejat bat ki barem ki bomdon hok ei ru em kupa ban dawan me tang ban kerpat ye ke jing ken mau ye ke jing la isnei pat ye ke jing map ei ke jong me try to isnei kupa wat thowingi kat bakum ki jing le ki jongi persha eme but wat kan tat ru ingi kupa abangi wan hajan jome ni ke por hengi dwai ko try to isnei ban map ingi but ki pop ki babon ki bangi ngale pop persha eme da ke jing tep bat da ke jing bom tep map ki pop ki jongi kupa map ki pop ki jongi ko jisu map ki pop jongi ko men sim khot a blei blong lai hu blei map ki pop jongi sat ru ingi de ka snam ke jome ko jisu ya kam la jaw nam ta jongi lor ka ding phna lum kalbin u khli du ko jan bat pen khot ngi ko jisu na ka pop bat na ka jing bom hok baroh penemi ko try thau thmai ni penongi khon ke jome bat ai bor ngi bingin imru ko try ban le ka man jama bat lyngba ka ni ka por ka bingi wan ko try ban shakri ma oi lyngba ka ni ka channel jong ka balang ko pa ni dwai ablai ba men isnai ban kyrkhu ngi wei pi wei ko pa ki badan ka ni ka por ko pa oi ba men pendap ngi de ka jing dan ka jong ma lyngba men sim ba kho jama
but akin ko pa bagani ka jingshakri ko try kan long ka priang hun khmat ka khet ka jing isnei ka joma kan long ka jing kyrkhu ingi iwei pi wei ko try men isnei ko pa ban kyrkhu iktien ka joma e ka ba ngili snowli bagani ko por ko pa bi akin ko pa baga ktien joma kan long shishat try ka jing bam ka baga jam simingi kan bangin san da ka ko pa ha ka jing ngai bat ha ka jing lo men sim ha ka jing tip bat ithu ema bat kham tam bangin im ban le e ka man ka joma wat ni em preng ki sngi ko pa ki ba ki e ko pa ki ba jah ka per thai ki penting bat ki pen shap tieng ni ko try bat ru ko pa ki pen duk men sim ni ring wan jan jong me ablai u bolong ka jing kerman ka jongi bat ni dwai wat ino ni ko try pendap ni da ka jing don ka jong me ai ngin mat e ka jing don kat ka jong bat ni man ka klep mat bat man ka sien jam jo ka jing im jongi khnang ko try bingi la ban ya lyngba yakin ki por jo ka jing e bat ka jing le ki me kendo bat ngin mat ko pa e ka jing kemen bat ka jing kerman bat tang hamahi shem ka por badang sa baroh ni IT ki sang ti blai ka jong me ha ka tang ka jong jisu ni doi pan amen ila poipat skoi bynta bat kata khlong ke bangin yo ban sha skor naga ktien ke jong blai bat shua bangin pois ni bynta i ka bangin sha skor naga ktien ke jong blai Jingrwai i ka Jingrwai ka ba saus pa ar naga ba thamai bat lais pa nru propusan naga berem Jingrwai ka ba saus pa ar naga ba thamai bat lais pa propusan naga berem Kristan yat dasumar jingma kajan hala jinglet marwai ban yat watchlan jing pensoi kinwan yele ban pengam bat ban pengam pat yapi hakapop Kristan yat dasumar jingma kajan baroh ki khot ka Jingrwai ka saus pa ar nagbathamai bat lais pa prabusan nagabrem Kristen yakta sumar jing makajan hala jing lek marway wan yak watslan jing pen shoy kin wan ya leban pen ngom bad ban pen ngam but ya piha kapop Kristen yakda sumar Kristen yakda sumar Kristen yakda sumar jing maka jan lyngba yong ngit yakda sngewbha laga sun benang kayong dum iken sha shen ka yong bat jing dum kin wai devin sa shong suken jai bat lutrai Kristen yakda sngewbha Kristen yakda sngewbha Kristen yakda sngewbha lyngba yong yakda kaba duai pin ba glad ngai lada pim yai duai bad yai sharai pin yo lat parnaki jing klot jing swai lada pin yai neskem ha jing duai Kristen yakda duai Kristen yakda duai Kristen yakda duai dating yoham yakda gajing kermentang poi habneng
Yaki jing ut jing yam baroh laweng pin yo sngew kik tin bu ong utrai hi rung shaka jing men who can run jong pi Christian yai dakermen Christian yai dakermen Christian yai dakermen jing suk pin yo. Kabenta na kaktian ka jong Blei, kabanlong ka jingislok hakani kapor, kadai na ka gospel MATHAIOS, kalnong ka basaw, kad khot ka baningkong hadu wasipho. Nganong pulisyo ikini kibenta na kaktian jong Blei, madap puli mene haka basdang, ti syabangi ya chiprang ban snap ikini ka jingislok na kaktian jong Blei, tingba kani kapor, tungin pendam ho Blei, haki Jingrwai. Kukpa jingi bahabneng, iwan ko try sa hisien pat ajan jong ma. Shua kupa bangin snap bat sya skor yaktin ke jong ma. Idwai ablay bamen pendap ni da ke jingdan ke jong ma bat ni limbo mensim bakhu jong ma. Bat kamtam ko try ngadwai. Bamen pentli ni iway pi way kupa ki bapet yakin ke channel lyngba ni kupor ko try. Pentli ki donot ki mensim ke jongi. Shimru iki jingmut jingpur khat ke jongi, iki khmat ke jongi ko try bat iki donot jongi. Yarap ablay bingila ban snap ban sya skor ke ktien ke joma lyngba ni kupor. Wat ai bakan no no jing penthut kan wan. Re ablay habangi wan ko pa ban snap iktien joma. Yarap ni bat ai bor ni bangin penlek jingmut baroh ko pa tang sya ktien ke joma. Bat isnei ba memen kran ni lyngba ni kupor. Bagajing ktien ke joma ko pa ai kan long shisha try ke jing bam ka bakin jaman simingi. Kang ko try bangin mi nang ni ki briu ki bayo mat ko pa ki jing kyrkhu jong ka ktien ke jong ma bat khamtam bangin im ko pa hapring ki bakum ki ki sngi de ka bangi ni skam ko pa ha ka jinget ke jongi hama bat khamtam de bangi nget ru ha ki jing shisha ko pa jong ka ktien ke jong ma ablay kin mau yu jong shakri jong ma mel ibet ban penyangi u bakum ki ni ko por ban phla naka ktien ka bakhu bat ka bakentang ka joma ulong tang ubreu mai I ko pai u udap tang ki jing duna bat ki jing trat ki babon ri ablay ni bakani ka por nga dwai isnei ko pai nga ushakri joma ma ki pop ki babon ki bangangale pop persha me da ka jing tip bat da ka jing bom tip sat inga da ka snam ka joma ko jisun lu khli du ko jat sat ki jing mut jing perkhat ki jing pusan jing ka donot bat ki jing embar ko wei ki khmat ki banga pet ki skor ki banga snap ki ktien ki bakran asat de ka snam ka joma ko jisu pen khot ne ka pop ne ka jing bom hop baro pen kan tang ko pal jong shakri joma o isnei pan thang de ka ding ki jong man sim ba khot joma ba ka jing bom man baro kan in khat dot khat kan do kan lyngba ni ko por ko pa bi habun yeng ko pa ban kran yak tien ke joma wat sha ba un kran ri ai ba mehi men kran ko pa ye ka jing shisha ju ko tien joma ba long tang ten nong jing swa joma bat ba ka tien ke joma kan long ke ba me kran bat kan long ka khubor ko pa ye uning kong ko pa bat ingi lang ki khon ki joma ki ba snap yak tien ke joma in dia sngo ko pa ye ka jing shisha ju ko tien ke joma bat in mi ki briu ko pa ki ba dap da ka tien ke joma ko pa bat ki basan ha ka jinget bat ha ka jing loman sim bat kham tam bingin long ru ki sakhi ki jong ma ha pring ni ka perthai ka kum ka ni e ka pol ka bidang sa baro ngi IT ha ma pen kan tang ru e ka ko pa mangi dwai ni pan da ka jinget ka deng ka jong jisu nang penem amen kani ka benta na ka ktien ka jong Blei ka ye thu hangi chapang ka jing pen shoi yo jisu kajing pensai yo jisu hakari khlau kajia tang mariadap kajing ithu sapang kajing pen baptis yo
do Yohanes hakawa Jordan. But hakatu kapor leo snow. Yeka jingsawa na beneng kabaong. Uni ulong ukun janga. Uba it hau bang sngewbha e. Ngia ban syami gani. Ina gani ke juk ke gospel ke jong MATHAIOS. Ke nong balai ke khot ke bakat nyo. Tang hadin gani dengi puli hagani ke lenong ke besau ke khot ke baningkong. Kaya tu hangi belelam no yau jisu. Dau mensim bakut syakri klau. Baan pensay yu dau syaitan. Kedekhat ke baar haduk ke balai kaya tu hangi kumni. Anda ula syak jing et saupo sngi bat saupo miet. Hadin kata ula tangan. Ti haba utau nong pensay ula wan. Hau ula ong lada melong ukun ublay. Tuhukum kini ki mau. Kinlong ki kepu. Henry uli tu bat ula ong. La thua. Bomtang da ukpuhi. Baun ubreu. Henry deka ketien baroh. Deki ketien baroh. Kiba mi'no. Naka shintur Blei. Henry uli tu bat ula ong. La thua. Bomtang da ukpuhi baun ubreu. Henry deki ketien baroh. Ba mi'no naka shintur Blei. Ujisu ula syak jing et saupo sngi bat saupo miet. Shua baun pensay yu. Bat kani kadai kapor kaba ula tangan bha. Ula thaj. Ula trot. Bat umdan bor hiru. Lani ila bat ong ketien pareng ula long vulnerable. Ban syak jing et tang sisngi. Kamdai kebesok. Lani ila ju persang ni sngaw thu. Ya kata. Lada daily lay saupo sngi bat saupo miet. Ban syak jing et kat no kan long ka jing trot jong kamat ka jongi. Bat wat ka jing mut jing berkat. Bat day ka bakum kini kapor. Ka bau jisu utrot bha. Bau syaitan uwan. Ban ye le ya u. Uong ha u. Lada melong ukun ublay. Tuhukum ye kini ki mau. Bakin long ki kepu. Kani ka jing pensay ka bau jisu ye kendo. Kani ka jing pensay ban penhun ye lade. Lani ban pen kedang ye lade. Lani ban penhun ye kamalade. Bat ketien pareng ong ye kata kani ka self gratification. Bat kani ka jing kuwa ban penhun ye lade. Kadai ka jing pensay. Kabangiru ngi kendo. Ha ka jing ka jongi. Ka jing wat ban penhun ye lade. Kabu e kamalade hakmat. Ki baroh. Wat lada kata. Kalak ban kata yengi. Ni ye ki weiru. Ujisu ulai lek persyak i kata ka jing pensay. Bat ulai jebab yu syaitan. Daka basat naka ketien ka jong Blei. Lagi pulih naka kitab DEUTERONOMI. Kalnang ka bapra bat ka balai. Bat ong ka jebab ka jong jisu kolong. Bau breu Tang da ukpu. Henry daka ketien baroh. Ka bami'no naka shintur utrai. Ujisu semwat ban penhun ya lade. Henry ban pensngewbha ya Blei. Bat ban le ikaman jong u. Utip ika mission ke bau Blei ula bo ha u bau day ban pendak. Bat ujit ban syania ha u Blei. Na dong syadong. Nak ni ke bynta ngiyo iru bau syaitan pensayingi tang ya ki ki bangi kuat. Henry wat da ki ki bangi dankam. Prabangat kaniru kelong ke jing penken mau yengi. Kum ki brio. Ni dan laki jong ki jing dankam jongi. Henry. Ni day ban long ki bayaisha. Bat ban up kerman. Bau Blei Un pendap. Ye ki jing dankam ki jongi. Ni day ban syania bau Blei utip. Ye ki jing dankam jongi. Bat un ai hangi. Ye ki ta ki jing dankam. Kat kum kaman jong u. Bat hakapor ka jong uhi. Ujisu la tangan. Udan kami ka bang. Henry ujit. Ban kampen sngewbha yala ukpa. Ban ye ka bapen kedang yala dia. Kabadan kam benginkan mau kelong. Baka jing jongi kam kut. Tang haki ki bekerja do. Henry kaken top ru. Ya ki ki bekerja mensim. Ujisu uyalek persyak ye kani ka jing pensay. Da ka bapendan kam
ika ketien ke jong Blei kum ke atiar ban job ika ta ke thama. Habo upol ukren chapang ki jingking atiar Blei ka shitish ki afsas kelong ban reu. Upen syai baka ketien ke jong Blei kedai ke watlam. Ke ketien Blei kedai ke atiar ban yele persya yu syaitan. Habang idan hapring ki jing pensyai. Nidan kam ban yele persya de ke ketien Blei bat de shisha ngenjam. Probagai ni emah pring kini kisni ka bakani ka perthai ka penlong yingi ka kring yingi ban yu i tang de ki ki khmat ki bakin jado ki jing perkhat ki jongi ki jing pusan jo ka do no jongi bon sien ki dei tang bat ka jing ka bei dei bat ka do ni trei ni kta ni pendap penbiang ki yeng ki sam ki jongi ni perkhat bai tang ki ki bakin jado bon sien ni klat chapang ka jing ka bakin jaman sien ka jubab jong jisu ka penkan mau yingi bau briu tang dak bapen biang ki ki badai ka do ni kamat jengi hendrai ka danru ka jing ka badai ka mensim ka jongi badai ban besai ka dak ketien Blei ngamla tham dekan mau ikawai ke jingja ka mai kendo kapor bangadang dan po college udan woi parlok jongi bat kai gwaja kalong hakoi ke sien hambange shongkai bat hapo college hapo class hot ladan ke jingja shitio shwai kata bal tau parlok uladan hakoi ni ke jing ikan art hapo college bat ladan ke jing show yadak para ki biashong kita ke kelas bat kumta la khot yo principal ula shim ya ka action bat ula ai ka warning yo tau perlok nam ta kata ke jingkan art ke belajar hak college bat ka ipat ke belajar kelong la khot ki kimi ki pa jong bat kumta ki kimi ki pa jong kil hab bani kendo yo principal bani kren nam ta ke ba lajia kata kapor bat ke ba kita ki kimi ki pa ki le kalong ban ai jing sneng yu to perlong kalong ba nadu kata kasi ke bajia ke bagi hab ni kendo principal ki kimi ki pa tip yu khon bulale ke bomdai ke ba ki le kalong ba kim shim la kren shu yu to khon bat kata ka yeng udan bat ki nan ki para ki jong ki kimi ki pa ki jong hendrai ki kimi ki pa men ki para ke jong kim shim la kren shu yu ot ubyang ka bam ka di man ka sing pen byang ka bai kali ke jong college uni phai shi ka bam ka di ka don ki pen kre ki ai bam yu man ka sing pen byang tamba shiken tin ru kim kren bat ladap jen shityo kata ka por ka bangi kendo college bat ong nga ani gene ke jing kam long ka besok ngabyang kabam kedi kalet kawan kajonga hendrai hayeng ngamyo jingsok namar bomdan menuru bakran nga bat nga hi marwai thia khie ngabam ngadi kumni ka jing bat usno thu bakamen sing ka jong kamdan jing hun kat nu tam lelai ladangi kumki kristan ni klat bakadon kemensim ke jongi bat bakani kemensim ke jongi kedan ru kajing bam ke bangi di ban besai ka namar baya kani kemensim jongi ki brio omla ban ai jing hun hendrai la kala ban yo ke jing hun tang unda bangi dan ke jing dei bejan bat Blei Genesis kelong ba ar ke khat bahnyo ki thu kumni bat utrai ubau Blei ula thau ya brio na ka domet ka khando bat ula persat ha ki thliu khmut jong ya ka jing persat ka jing bat uta brio ula long ka mensiem ba ya ka ni ka mensiem ba bau Blei ai hangi ki brio dei ban besai ka da ka jing bam ka ba ka jam mensiem Jisu bo jubab yo syaitan
upun ken mau yang iru bau Blei Un anda habala besar u daki kitien ki bamino na kasentor ublay. Kani prabanget ke pen ken mau ngi bangi day ban besar ya ke jongi daka kitien ublay ni ke Bible. Ke Bible kadon haka ya ki jingtep ban pendap ya ki jing trang ke donot ubreu ban ai ke jinghun ya u. Ublay ulabu haka Bible yaki an bekenjaman sim. But day haka Bible ba ublay udan yaki jingkular ki bekrau ki jong u. Ula pen pauru yaka plan jong ke jingpen ya ukon ben reo. Ka kubor pang u Jesus Christ unang pen jongi. Kadai ka kubor jong ka Bible. Kadai ka kubor jong ke jingpen Kadai ka kubor jong ke jing ke jingsuk ke jing bom jukut bat ka benenghi. Kadai ka kubor ka babha na ka bynta wei pa wei ubreo. Kadai ka kubor pang u Jesus Christ bat ka jingterwa jong ka jing penyesok bat ublay. Prabangai ka Bible ka penpau yo Jesus Christ ubalong ukpu ka jing ya ka mensim ka batngan bat ulong ru ka ka jing na ka bynta ka donot ka basliang ya u. U Douglas Sean O'Donnell u ka jingim ubreu kamdai tang haka babam badi haka balum haka bapenroi ban yap namar ka jingtngan hendrei baladap haka donot da ka gospel ka jingpen dai ka jingyap ka badon ka jingkerman ya ka jingem bam jukut hendrei la da yap habala kedang kemet haba ke donut kampat yo ya ke jingpen dai ke jingyap bom jukut la ke bayap ke kepok ke bertheli bat ke mensim ke bedap ban ya ke mensim ke bertheli bat ke kepok ke bedap kuipat ke bynta prabanget habangi puli ke ni ketien ke jong ublay hakabau jisu le jebab usaitan lagi puli na ke kitab Deuteronomi kelong bapra ke khot ke benikam du balai ke thu hukum ni yaki hukum baroh iki banga hukum yemah ke kesni to sumar phi ban le ba phenyo ba phenyo ya roy ba phenyo le hapo ru ban yo ya kata kari ke ba utrai ulasmai hakik pa jong phi to men ken mauru ya kata kalenti baroh ke ba utrai ba blei jong me ulai lam yemah hakini sau posnam hakata kari khlau ikaban penret yemah bat ikaban tenju yemah ikaban tip ke ke bah ke donut jome lamen sumar ne iki hukum jong u ula penret ti yemah bat ula syak yemah ban sngewbha bat ula besar yemah de mana ikaba mem jutep lemni ki kpa jome kim jutep khnang bo un pentep yemah bau Blei tang dau kpu hendrei bau Blei da ka ktien baroh ke bamino na ka shentur trai ka ktien ublay ke yathu bau Blei ula tenju ke Israel bantep ya ke ke badon ha ka donut jongki hatu ka jing trong ka donut kalong ban pen sngewbha le de ni ya ublay Jisu ke gospel MATHAIOS kelong ban rio ke khot ke arpoi nabah ke balong ke spa jongpi hang taru kan long ke donut jongpi habau syaitan upen shoyingi ukwa ban penhap ini kang ba ke donut jongi kan jit ban pen sngewbha ye ke maladi ban ya ublay rabangai ka jing jongi ki brio kam kan thop tangi ki beken jado hendrei ki ru ki bekenjaman sim ublay kyrkhu ini hakaliang ke bekenjado hendrei kam pat bangin bu iki kham halor bani ka man ke jong ublay Jisu lathan udan kami ka bam hendrei ukham ji ban pen sngewbha ya ukpau bhabneng bani ka ba pen kedang yadadi kebenta ke baar ke bangilak ban yu na kini ke gospel MATHAIOS kedai ke jing pen shoy Jisu ke baar bat ngan puli ka kum bakalong ilak ban syam na ka khot ke besan banyo ong kumni undakum ta usaitan ulai lam ya u
sha ka nongba ka khot bat ula bo yu halor jong ka dong ka temple bat ula ong ha u lada melong ukhon u blei tu penno yelade na bala tho unai hukum yiki angel jong u shaphang jong me bat kin ra yeme hakikti jong ki boyo kumno mejen thut yalaga kjat ha u mau jisu la ong hu la tho pat menam tenjo yo try bau blei jong me Yau Jisu le lam no do soitan che Jerusalem bat labo la ni la penyeng yu ha ka bynta ka bajrong tam jong ka temple nang ni la ban yu I ki penthan ki lingkha chathi shapo na ba ka jingrong jong ka ta ka bynta ka long hadu ka ta ban peno ilade nang ta klampap la ban mensal ne ban yapru limda u blei usumar ni upalai hakani ka jing pensoi usoitan u ong lada melong u khun u blei medei ban bu yeladi haka jingma bat shisha ban pelat yeme nangta bat kaniru kadei kasin ka baar ka ba usoitan u ong lada melong u khun u blei hi usoitan u persyang ban pen artatin yo jisu usoitan u kwa ba u jisu un artatin yelau kpa un artatien yela diru ya ka jinglong ka jong u probngai usoitan persyang ban pen artatien yangiru ukwa bangin artatien ya ka jing I ublei yangi ukwa bangin artatien baula ban sumaringi upen artatien ya ka jing shisha ka jong u ya ka jing pen ka jong u ngin long ki bahusiar probngai ya ki di ka jing pen artatien ka jong usoitan Ngia iru hang ni bau soitan upan shayo Jisu da ka basot nga ketien blei bat ka niru ka hikai ngi ban husiar namar bau soitan ula ban pendon kam wat ya ka ketien ublei ban riam yangi nangi pulien ka sam ka bakhandai fuai ka khat ka bakhat wai khat ar ka ongkum ni na ba un hukum yik la ki angel shaphang jong me ban sumar ya me kilenti jong me baroh kin ra ya me halaki kiti bayo men jenthut la ka kejat hau mau usoitan uklam sat lut na ka ketien ublei ula pendam no hi kentien ban sumar ya me hakilenti jong me baro omtang bo usoitan ula sat bakla dan ong tien pharing miskut na ka ketien ka jong ublei ndei ula shimno ru ya ka na ka konteks bat pendan kam bakla ya ka Kesang ke bakhandai fuai ke kular ke jingsumar jong blei ye kitu ki bahaba ki shakri yo blei bat le ekaman ke jong u ki sham ye lade ha ke jingma kini ki khot ki thu phang ke jingsumar jong blei yangi ha ke jing ke jong ni ki dei ki khot ki ban ai ke jing shngan bat ke jing snow scam ba on sumar yangi ha preng ki jing bat ki jingma ki bengi kendo kim dei ban pendon kam yiki ban tenju ya ka jinglong bashisha ublei ngimla ban bu iladi hapreng ki jingma ban yu I bakini ki khot ki long ki bashisha kamshim kular ya ka jingsumar ublei ki tu ki babu iladi ha ka jingma bat ki khot ya ublei ban pelat yiki ban tenju ya ka jing bat ka jingsumar ublei rabangai ningai Ika jingshisha jong kini ki khot habangi sham iki jingma hakalenti ke jongi henry kani kadai ka but usoitan ban pen baklai ke ktien ublai ban ong ya ka bakam shim lamut rabangai habangi puli ke ktien ke jong ublai nginomla ban snow thu lut ya ka baroh ka long kumju na ka banta jami hakabasdang henry ladangi long ki basnoret Nilong ki bala ban hikai ublei un ai hangi ka bor ban snothu ban shampang iktien ke jong u kalong pat ka badan kam ban husiar ban shim na ki khot ki badan haka khlam da puli ka context jong kiru habong ka context kamot ka eg batho hashwa jong kata ka khot bat eg batho hadin jong kata ka khot Ngidan kam ban snothu yak ei ka baki kran
bat ik ke ba kimshim la kren hang ni ngen yu i bau jisu la pendon kam de ke bentan ke ktien ke jong blai ban pen pau kumno syaitan ula pendon kam baklai ka na ke Deuteronomi ke long ban riu ke khot ba khan riu pen om ten ju yo try u bau blai jong me u jisu tep bau syaitan u bakla namar ka weipat ka bentan ke ktien jong blai ka kren persha ye ke jing ong jong u ngin kin mau bakit khot na ka ktien ke jong u blai ki kershan ka wei ye ka weipat and the Octin Pareng scripture always supports scripture. Tang kata it khot na ka ktien jong blai ki nang penshai ye ki jingbot jang ki weipat kin mau bau syaitan ulong ubasianti utip ye ki jing tho ba khot bat unya le ban pendon kam baklai ki ban pen baklai ni bat ban pen hap ini hakapok rabangai ngidan ye ka ktien ublai bat ik bor ke jong u bangila banyele persha ye ki jing penshai ke jong syaitan kumbau jisu lele kawai pat ke benta ke balai ke bakhado ke bau jisu usap penshai ke de ke jing penshai ye ke bor dan i pulir ke khat ke bapra hadu ke sipau ke ongkum ni usaitan ule lampat yu u shaulum bajrong e bat ula peni hu u ki hima ke perthai baroh bat ke buram jong kiru bat ul ong hu kita ki e baroh ngan saai hame ladam medam ban mani na onda kumta u jisu le ong hu khele no me usaitan nabal tho men mani yo try bo blai jong me tang yu hiru men shakri hagani ke jing penshai usaitan ulara ya u shaulum bat ula peni hu ya ki hima ka perthai baroh usaitan ukwa bo jisu un ngop hakata ka jing itnat ka jing terwa jong u mela ban sinshar lor ki hima baroh ba meyu i baroh ka bor ka jing itnat ka jing sinshar ka buram ki long ki jong me kumno usaitan ula ban terwa hau jisu ka perthai usaitan ude ukpa jong ki jing syukur bat ujisu ru uyathu chphang usaitan ba ude usim jong ne ka perthai ladang i pulin ka gospel yonas klong bakhat ar ka khat ka life way ong kumni menta ka long ka jingram jong ka ne ka perthai menta un shop no shabar yaus im jong ka ne ka perthai upol ru ha ka shiti ka ba as ki koren klong ka basaw ka khat ka basaw u khat yo usaitan ublay jong ka ne ka perthai phi usaitan ude usim bat ublay jong ka ne ka perthai ha ka jinglong pop jong ka inkin mau parabangai bau blai ulong halor baroh usaitan ukwa bau jisu undam bat mani yu ukwa bau jisu un kentai no yela ukpa bat ban pendam ha usaitan ukwa bau jisu un manis iem yu usaitan ukwa bau jisu un kentai no yau blai rabangai usaitan udai ubasianti utep kumno ban riam yingi un penshai kumjo yangiru kila bandan kilat kilenti banyo ekabor banyo ekajingsen shar ekaspa hendrei dekaba ni hap ban pendu no ekajing teplam jungi bat kajing ko ngo jungi yau blai ujisu le jubab hau syaitan khelet no me syaitan dekabasat nega ktien jong blai nega Deuteronomi kalong bhanriu ka khat bakhat lai men mani yo try bo blai jong me tang yo uhiru men shakri ujisu de kaman ka balai lut ka jong u ujit banyele persha yo syaitan namar utip bakabor baroh habneng bat ha khandau kadai ka jong u blai mo uhiru udai ukris udai usim kisim bat utrai try Aga gospel Marcus kanong bapra ka khat ka balai phunriu ujisu hikairu ini na ba ubreu un mentoy ayu da un yo e ka perthai baroh bat undu no ila ka mensi ronge le singila bani kendo e ki jing pensoi e ki bangi hap ban compromise ha ka bakum kita ki por
tongin husiar bha ika kebala ban kta ika jing jongi omla ban yunujor ika jing terwa usaitan bat ika kebau blei ula ban ai hani rabangai ngidei ban long ki bala kre nidan hapreng kathma bat ngi hap ban yeng ban yele persha Hishti baning kong Petras kelong baar kat khatway ka ong kumni ko hap ba ye ngakar pat ye phi kum kinong wan hap bat ki pilgrim ban kindia no na kita ki jing kwa abrai bakin jado ki bile thma ikaman sim kumbau setan u kwa ya jisu ban mani u bat ban yo ikaman sim jong u setan u kwa ban yo ikaman sim jongi bat u kwa bangiru ngin mani yu habau jisu ulabe ya setan ulahap ban pet kai ka jing hikai ka bangi yo nang ni ngi puli na ka shiti jakap klang basal khat bhanyo ko ong namar kata tu da pin ko ngo yeladi hau blai henrei tu yele persha yo setan ti un pet yap no api habangi pin ko ngo yeladi hau blai ni jiet ban le ikaman ka jamu ni jiet ban pen sngewbha ikaman sim ban ya kado habang ile kumta bat ile persha ikijing penshai setan uhap ban pet kata kedai kabor kabangidan hau Jesus Christ parabagai ujisu uyeng bat ngi hakipor jangijing penshai utip bat snothu bha ikijing penshai kibangi kendo namar bamo uhiru ulasha penshai ula pen iru hangi bangila ban yeng yele persha ikijing penshai ladangi pule bat ngam jeleu hakaktien kejong ublai bat dan kejing slok kebajan bat ukpa jungi bahabneng hi kerut graham kalok jong Billy Graham hakawai ni Nongkren kijong ka lau jong lok ka ong kumni ladaki khon jongi kidan ka nongrem jong ka yeng ka ba e bat ba shap ting yong blai bat ka jinget ka bomla ban penki ba ka Bible ka dei shisha ka ktien ublai kindan yi ka nongrem ka baskem ba wat ki bor jong ka dujok kinumla ban penki ublai un kyrkhu ini ikini ki jingslok ki ba khindia na ktien ka jong bat un kyrkhu ru ik jingshakri ka jong ik ktien jong bat nam ta ka burom ka jong amen ini doi kukpa jongi bahabneng sahisien pat nyaingu yema marba ngilayo snong ik ktien ka jong ma bat ni doi ablai kum ki khon ki jong ma habangi wan hajan jong ma ni ko por ai ba ki jing shisha ju ko ktien jong ma kin shong sa haki do not bat ki men sim ki jong kin pen thma yi kin ai bor ni ko pa bangila ko pa ban yeng yele eki put thap ye ki jing pen shoi ki jong setan bat ki jing riam ki jong u yi haka ji em jini man la kasni bat ai bor ni ko try bangin puli bnya ik ktien ki jong ma ban ngam jaliu ko pa hagi jing shisha ju ko ktien ki jong ma ai ko pa bagin dan ru ke jing dei ke bajan bat ma ban ya slok bat ma man kasni lyngba ki Jingrwai ai ko pa ngin ma ru ik bor bat ik jing penchat bor ko jong ma lyngba mun sim ba khu chama nang bangila ban ya ban yeng ko try ban im ke jing im ko pen sngewbha ma ba sakhi ke teng ke jong ma bat ko pa ka pen kraw ik buram bat ke kerteng ke jong ma tribe it sai sien pat ni aingu ema nem ta ka ktien ke jong ma to nang kyrkhu ni da ki jing shisha ju ko ktien jama i doi ni pa ni baroh da ka jingai kerteng ke jong jisu nang panem amen ni pois bynta ke bagin yo ban penwai no ik jingshakri ke jong yo blai sai sien pat ni ai khu blai pi wei iba ye dan bynta ban pet ye ni ka channel bat ban ye shakri lang bat ke balang ing ba ni ko por
tu Blei Un kyrkhu ini, un ai bor ini, bat un yarap ini, bat ladang ngimyo ban wan skiyeng ke bekentang ke jong Ndrei ngin penlong ke jingshakri hala ke jong kiyeng kisam. Hoi jingshakri Blei limba ke ne YouTube channel jong ke Balang. But I ngin yo mat ke jing kyrkhu ke jong Blei ha ke jing jongi. Ngin penwai ke jingshakri ke jongi ha ke ne ke por. Da ke Jingrwai ke sauce po no butmai. Sauce pa arp khandai no brem. Ke Jingrwai ke sauce po no butmai. Sauce pa arp khandai no brem. Tu lam yanga halin ti hun. Ha podeng ke jing pensoi bon. Ha por ke janjar bat jingma. Men sim bobha. Yelam yanga. Baroh ke khot. Ke Jingrwai ke sauce po no butmai. Sauce pa arp khandai no brem. Tulam yang alentihun apo dengki jing pen choi bun apor ka jinjar bat jing ma men sim bamhaya lam yanga yalam tu yalam men simbabha yalam tu yalam men simbabha yalam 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 yang asyaying ipa aklau Basur kay ngashong kiso jong ka jingyap kilong halen ti khut babek babha shari jong me yalam yanga yalam tu yalam men simbabha yalam tu yalam men simbabha yalam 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 yang asyaying ipa usoy kan pobat ka jingklot Kikwa ban ring syaka ban jod Bala kistad yang ban pa Halen tihok yalam yanga Yalam tu yalam men simbabha Yalam tu yalam men simbabha yalam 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 yang asyaying ipa ngalong o pilgrim badingai naying ipabat ngalaswai ngabem syaying jong me kupa labun basun yalam yanga yalam tu yalam men simbabha yalam tu yalam men simbabha yalam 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 yang asyaying ipa Nongiawai, ini pendamlang Blei Jingrwai. Kukpa Jingiaseng Iathuhkhana sisin pat ngai ngoi ma kutrai. Mar me lamingi kopa na rupa stang jong jingshakri jongi hadu ni kapor menta. Bat ngits kam kopa pakoi ke bynta ke bangilio ban pendap limba ke ni kapor. Ai kan long kutrai ke jingknya ke im. Kamat ke khet ke jing isnei ke jong ma. Bat men isnei kutrai ban kyrkhu ni wei pi wei kiba
shimi ka bynta ka jong ki bat ki bapet jikani ka channel ko try angin mat ika kyrkhu jong ka tin ka jong ma bat irap ngi ablay benginang la banya ko pa de ka bor ka jong ma bat ban im pringgini ki sngi ki basnio why not midway ka jing eat ba ka jong bleu ko pa na bom jukut ka jing ia ka badap yang dap kerhai ka jong try bat unong pem jing Jesus lambat ka jing slok ka jong bensim ba khot kini belong lai hawu blai ilang rangkat lambat ni wei pi wei ki badan kini kapor rangkat rubat baroh ki pet kini ka channel bat ki rabnget jingshakri mek links telak perthai naduk mentau syar tabom jukut midway amen.